Hagan ni ka janmi ngai ngo you play sa sin bang yo bang grand GP nagaktin ka jong play ai ngo you try ba uya lam yang naga we ka sngi ka pa ka sngi bang yo ka bangan ya samlem ye ka ktin ukris shapi but ngan krene ka janmi na ka roman ka city pol ki nong rom ka nong ka bading kong ka dekhat ka bading kong ngalong ipi bangaran katu kan net likimat naga ni ka dekhat ka bading kong kalnong ka bading kong ka city pol ki nong rom but ye ka mat ka bading kong ada ban kren ka kerteng juga ka mat ka bading kong ka bangan sida ban perlan ka dei Paul the man pila man sngap ye ka kubor naga channel ka jonga ka kerteng juga channel ka long Christ Center Reform Ministry abare ka janmi ngene pe pat ngapat ya ka mat ka baar bagata ka mat ka baar ka long Paul's master kan puli ka ting ka jong blek ka ong kom ni upo ushakri jong u Jesus Christ katay ka mat ka ba ushakri jong u Jesus Christ so teman bai ka rekom sedang ka jong u Paul ye ka city habo tho ye ka city se ka banget habo Rome bat sengi ha ni ka po ba upani tho ele ni ba ulang ushakri jong u Jesus Christ dan chibon ki daw balay bu sedang kom ni hanya kwa man ai pi ya ka daw ka banga na kwa bangan pentip pi ha kini ka recording ha kini ka janmi he called himself ukhon yela di baulong utau shakri jong Chris a bond servant of Jesus Christ brethren the word bond servant ka kintin bond servant kawan na ka kintin Greek dollars kabamot slaves lani mraw hagaktiin kasi kajongi. Paul is literally saying, Paul ukwaban kreni kani literally shangi bat sige to gibanget mapuli ka sti ka jungo dagaba ukwa abakin tip ba ulong umrao jong Jesus Christ. Literally ukwaban ongi kata ba nga day umrao jong Jesus Christ. Bagi ni perkhati ka gantin dat nga ha ka janmi. Bagi perkhati ini bengar ke janmit, we need to understand. Ngidan kami kaban sengutu how the ancient world bakumno bagato ka pertai barim. Kapeni affair hapdeng ka kentin shakri na ka kentin mraw. Kiong ba servant uday hired employee. Long kumunong balas ni hay gani kisni. Unong tray ubasutung. Uday ubriyo na gabriyo kibala yakabakin kinwan bat kinlen katkum kamon subha ka jongkihi uday ubriyo na gabriyo kibala ban resign na kaway pagkakam bat yakabangin let banwat kam no shaway katkum kamon katkum ka jingkwa ka jongki kita ini ka shekring ngimla ban khang yaki kumbalong ha kini kisni nitip yakata ka jingmot jongka kabar ki ong ba umrao pat uye per na ushakri umrao de ubriyo ki ong ba ude ubriyo ne ka briyo baladep on ladep kam try da uta ukendra kajin try chitom ka jongki kampen mentoy yeki kaman ra ka kantin jis ngongo yeki hale ka jingiro yeki ki le yeki e ka bale le kom kimra kom kita ken ki ba cha thit dep no ha ki kenra ki jongki ba kani ka jingmut kani ka idea kani ka thoughts kani ka kintin dollars selip ka bupo le pedeng kam kani ka lenong ka pedeng kom ka rom le ka pedeng kom ha ka jutang ka batamai ha ba pedeng kam ya ka portrait kani ka pen ya ka dur jong ka jingede hapdeng jong ukris bat ki bangen aba den ka daw ngiapan bu kani ka jingmut ka jungi Kenang ba habang iperkat ni kantin ni perkat bangin skau tu balay ba Paul upanang kam ya kani ka kantin dollars ha kani ka dekat ka peningkong jang ka city Paul sa kinang room kalong ka peningkong niya pat skau tu ya ka jingmut jang Paul ba Paul wang ngalong u dollars jang ukris ngalong umrao jang ukris u slave jang ukris kumangong biang mene ukwa ban ong shingi ukwa ban batay shingi erga jingmut basisha Paul uladep bandeno pura ya
ka jing im bat ka mon ka jong u show Chris. I am absolutely sold out. Ha, but na ka banta ka mon jong u Chris kata nga ka jing mon jong Paul. I am totally sold out. Ada ban ang no di pura yeladi sa ka mon jong u Jesus Christ. Ukwa man ang sa kitong ibangit bat singi na kanikintin dollars. Buwang I have no right of my own anymore. Ngam don shu. Yala ka jong ka hok. Ka jong hir na ka hok. Jong Chris ka mon. Jong Chris ka right. Nagkabanta ka kerteng ka buram jong Chris. Ukwa ba niya to siyang habaw pa ng kami ni $10. Ba ulang willing banle. Ya kano ka ba u Chris ong yu baw day banle. Ukwaro ba niya to siyang baga jingim ka jungu la dep ban pinyat pura is forever dictated. La pinyat ya ka jingim ka jungu la dictate ya ka jingim jungu sigi bam jukot pura daw kan rad ujung. Gada ka jingmon jungu po. I am absolutely sold out to Christ's will. I have no right of my own anymore except the right of Christ. I'm willing to do whatever He tells me to do. My life is forever dictated by my Master. Kada ka jingmot kamu Paul ukwa ba niya to jangi habaw utho ya $10. Ha ka to kadikot ka baning tong kasiti Paul siya ginongrum kalnong kabanengkong. Yang kan mau yang kan dia naga diga Paul. Yang katu ka dramatic conversion, katu ka jingpen ka jingpen kalayu Paul. Ka bakham palabha, ka bangi puli, yang ka ting ka jong blay nga i kata. Uklamwat yaw Jesus Christ. Kung balang mangi none of us amdan uwero nangi bawad yaw Christ. Amdan uwero, babal ka amdan uwero bawad yaw Christ amdan uwero. Upal uklamwat yaw Christ. Haka jisa bangi puli ke Bible udon na kalenti ban lek ban kem ki bangai ban pensitom ben ki ban bu ki po kaying madi ban ro ban don benta ban penyap ya ka mensem ka jongki ban pendo jai toy ka jingai kristan kata ka dei ka jing ram kata ka dei ka jing im ka bau ni u Paul u im shua ba un yo ya ken ya ka jing penem dei para bangai ka jing ayay ka jong ublay, ka jing isnay ka jong ublay, ka lapha ka jing im ka jong u. But Daniel ka daw, ka rong kanday ka pra. Iya ka di kikintin. Ya ki ba ublay uman u isnay, but ya ki ba ublay uman open air. Ay ngo yu ublay uman pan padi ka jing isnay, yaw ni upon. Abara ka jing isnay ka jong ublay, u Jisu uwad yaw po. Jesus was seeking Paul. Bagatagal nong nga bakandai kam gi apostle ngi tep ga bajang to haga jaka instead of Paul haga jaka bu Paul un kem ni Kristan Christ arrested Paul u Christen ula kem ya ga jagim jong Paul baga ta ka kelep mat para bangit the unwilling becomes willing utaw baman ulam man ya ka man u Christ haga bor jong ublay ki briw ki jong ublay kin pendem yila de how dry the sinners become saint unong pop ukalalong rukoy the enemy becomes friend unong shod ukalalong paralong the haters of the truth becomes lover of the truth unong shod ni ka jingsi siya ukalalong way uba iye ka jingsi siya jong u Jesus Christ. We witness para pangit ni Saki, but the greatest enemy of Christ become the greatest apostle of Christ, becomes the greatest apostles of Christ. Utaw nong shun no Christ ulakalang u apostle bakraw jong u Jesus Christ. Pinangkan mao na iya to story jong tu briw u basong kusod haga gospel jong Marcos lang basan. Habaw lama iya ka jing snay ka jong ublay. Iya ka jikta ka jong Christ. Ya ka jing kya ka jing emu Chris. Ulalet sa Decapolis. Ulayat hu ya ka ega ba u Chris ulale ha ka jing em ka jamu. Uba nga ay kartang yu ni ubriyo. Ba ubriyo na kimaw lum jentep. Ula kalalong
Unong yalap evangelist bakraw Chris hapo Decapolis. Para bagay pikin mao ni namar kata yaga kikintin ga bau Paul ong kaayingan le ayungan le nakabenta ka karteng ga jamatra. Balada mangi baro kibalamat yaga jing IA baga jing isin ayu Chris kumolong Apostle Paul kumolong tu brio ha ga gospel Marcos lang gabasan. Nginong gini gijugi kintin. Aku aban ong ipi ngindon haga jaka kabadai but haga mission kabadai. Kajinge kalong ba? Nge kalong bagi babon. Kim Su Thu ia kena ka benta dengan tin ka sama play. Kiong te kiong ba utrau la pen emi ki ba ki lalap ke jing sisa. Ba kene ke jing sisa ke Kristus kwa ya ki ba ki de ben le. Pen ban ki pen ya ma ki ka jing em ka jong ki. Ki rai ma ki ya ka jing em ka jong ki. Ki decide ma ki ya ka jing em ka jong ki. Ha ka jaka na try ngahang ni. Pendem kam ya nga. Ha ka ta ka jaka ka badai ha ka mission ka badai. Deng ni ba ngim simla ban pendep ya ka ai ka bangi ban pendep namar bangi persang ban penyat ban diktit ya ka jing em ka jong daladihi ha ka jaka ban IT ka jing em bo Chris un penyat ya ka jing em ka jong na ka benta ka puram ka jong baro mangingin pla gini ka jong tin lag baro mangingin long ka tu brio luk ha ka gospel Marcos lang basan yin don ha ka jaka ka badai bat ha ka mission kabadai. But na do gini ko po sa kaman. Kam dan siya kajing paidi na kajing em juga Apostle Paul. Kam dan siya. Every bit. Jong kata kajing siya hem. Kabor, kabau pelut ban pinsutam ben ya kabalang. Upen kalay ya kata. Upen pai sodong ya kata. Baro na kabentakan ia kaban syakri yau Chris. Ngimdai basko pala balai ublay balai bau Chris upenan kam borba yau neubre. Marba ulong ubon servant u dollars u slave u syakri jong u Jesus Christ. Namari wong baladeban absolutely sold out ia ka jengem ka jong asa kamon Chris. La dictate forever bam jukot purai ka jengim ka jonga dau Chris bukan rat ujonga. Namdan si ka right ka jonga hindu Chris bakar right ka jonga ka jengim ka jonga. Ngan submit ye ka jengim ka jonga hau kan rat ujonga bat un le un pen kam yang akat ba umon nakam ka buram ka jonga. Badai na makakada unut ban ong bangalong umrao jong Jesus Christ. Ubon servant jong Chris. U shakri jong u Jesus Christ. La pelagi u naga pop, la pelagi u naga jingyap, naga jing penrem, naga jing bitaruk pa, naga jingyap, naga dujok bat la ayu, naga jing imbam jukot hau Chris, bamenta kumumrau Chris, haga taka perfect freedom, ula pelong ya kata ka jingkot jingmut, ban syakri yau try, ban syakri naga donut baro, faithfully ban syakri yau Chris, badai ni uang kumanya ngabat imu Chris, ban yap kalong ka jingmento. Takeaway, application ka lesson ka mangindro nan. Habo Paul ang dollars. Upol umot bagata ka jing syakri ka jang u. Kadai ka jing syakri kum ki syakri basya penbor. Habo upan ang kame ka $10. Umang ba my service a service of bondage. Kajing syakri ke basu syapen bor Henry rather uang syakri ha kata dodor baro daga jingkong ken yauta ken ubala pen bat ubala te yalagas nam gajamu ban siudor yau ki pop ki jamu halor jong kagen bar bau sudo ye kata bala tie di u daga dor bagas nam Chris. In perfect freedom, upelong ya kata jingkot jingmot, ban faithfully, ban syakri,
ban ai ti lut na ka benta ka kerteng ka jong utrai. 1 Corinthians 6 verse 20 kebaling kong koren riu at mo kong kumno balat hitingi da ka dor ba baga da ka dor ba balat hitingi kam day da ka kstia da rupa da ka dor ba ka snamu Chris ba kum tato pendan buram ya ublay pendan buram ya ublay pendan buram ya Chris kum ginong buot kum gishakri kum kimrao jong u Jesus Christ. Para bangay, this is exactly what happened to us. Kini ka baja yangi. Ada ban siuspa yangi ru kum juda ka juhi ka dor ba ka snamu Chris la penlight yangi la penlight lo yangi bangin syakri yaw Chris. Shu bangin ngin em ye ka jing em ka barim shu ka jing em ka berthai shu ka jing em ka pop ka jing dom ka jing ko brai ka dohan rai la pen em yangi la su spa yangi la thi dingi ka dor ban ka snam la pen lai lo yangi how Chris naga pop naga jing yap naga jing berem naga jing bishar naga jing bitaru play naga dujok na usaitan naga bainong ka pop naga ball ka pop shu bangin em naga bentai la di ka pop ka berthai henrei bangin em naga benta utrai hatong inon man ong kayo kagantin kasakri bond servant dollars jong Jesus Christ ginon man ong kagantin habang perkhat ela kajong kajong so ti man plai ka kajing plai Ningin panbor blay bao tao Chris uba ai uba pen em yu Paul lo ju Chris uba pen em yangi utao men sim ba kho yu bakta yo Paul lo ju men sim bakta yangi utao men sim ba men sim Chris uba pen kendo yo Paul lo ju men sim ba kho uba pen kendo yangi utao men sim Chris ba shang ha Paul pich bor yu Paul ban em na ka boram Chris uda ju men sim ba kho uba shang ha Paul jangi uban ai bor yangi ro bangin shakri ken yu Chris ban penan boram ya ka kerteng ka jango Tang ngong ban plah. Hapen ban ngila ban penret iri kemat ban bor utrai. Bang ila ban em ye kata kajing. Kanang bang ila ban yesnok tilang ba unang roy sama ka sispakan riu. Kada ka bakan riu. Atrai shisha ngalong u shakri u jongme. Oh Lord, surely I am your servant. But they na makadao ngini ban dan di kani ka donut ke chungi. Any Lord, kano ka jingkit. Any place, kano ka jaka. Anytime, kano ka por. Naga bentaw try. Nginam ken randin. Nginong ang em. Nginong ang ngim tre. And ray ngin mare sa kamad. Panbor no try. Te pila ban pendet. Ya ka ya ka ta ka jingkot. Kabo blay lo khot. Naga benta jong pi. Haga jaga ka badai. Haga mission kabade parbaga balang la ni mangingi skoto ye gini ka amazing truth ka jingjisha ka bukhraw do kata dei tang ka jingtip ye ka bible la ka jabing ka jungi Henry ka jingjisha ka runga ka dono jungi parbaga runga po ka dono jungi ka kalalong ka reality po ka dono ka jungi but ka balang on penram on ignite the ka passions bangin impact na ka benda ka buram bat na ka benda ka kerteng jong u Jesus Christ. Ban ignite piang yangi sa ka ka badai jong ta wala da day ban sha penyap na ka benda ka kerteng ka jong trai. Wala ka ba na ka benda ka kerteng utrai on ignite ni ka passion bangin mare shakmat ban pendep ya ka jing khot ka jong. Upo ushakri jong Jesus Christ. Kita ada point ka Paul's master. Dan jibon ke jingmut alan dat. Jaka ini tang kani ngaku aban Asia-pi kani ke janmit. Perkhat ye kani sembo jingkran ka Bible. Keli la ka jong ka jing em. Lei hajan halai khmat jong utrai. Dem ko siu krup ba khmat jong u. Ada rangkam ban penbet. Ada kaman pan ye ka bor ka jipse bor ka ban utrai. Pan utrai ai ikitaki eki boro. Ada ngi pan nak ka borom ba ka kerden. Kacang. Paul master. Ulang way, Chris ulang master ujung, but Chris ulang master, ken rat
jonga bat ujong pi. Kong ta, we are absolutely sold out. Shakamano Chris. We have no right of our own anymore. Ditang kataka, the right to Chris. Haka jengim gajomi. We are forever dictated. La penyai, la dictate, bam jekot. Ya ka jengim gajomi dau kan rat ujomi. Tongin long lakloi ban sha, ban pendem hau Chris nong try ngahang ni. Penang kami nga naga benta ka puram. Kumau po ayungan le try naga benta ka karteng gajomi. Rangin bu kita kejuk ke jengkeli, rangin khot kerpat yo try nong yifi, ngin don nak jaga kepada, na bagi mission kepada, na bagi kerja yang kita try bagi jengim ke jengkelong satisfied, habang gila banle kita ki pro, na kata kerja yang kita try, Paul's master, oblay bengker ko yifi baro, amen.